Ta hagani ga puar nga dan pat ye gaban. Ai shapi ga ktien ga jong blay na gani ga jeka. Na ai ngu yo blay ba blay lo penla yang ngi ga bingin yo ye gani ga jing hikai. But sa sisin pat nga nget ba gani ga jing hikai. Kan wanra biang ye fi shaga jeka ka ba pinla ban shakri yo blay. Om tang ba pinchu shakri malumala. Hare ba pinda shakri yo blay hagata ga rukom. Kabanda penlong yo blay ba unda yo snow ba kata ka ba pile na ka bentaw try kada kata i ga do not ga jong blay kata ka de ga banga kwa bangan kren ha ga ni ga jaka ku mangala dep ong ngimla ban kata yo blay da ga kti ga chini na mau blay long men sim henre ngila ban kata yo try da ki bon ki rukom ha ga jing im ga chini tinggal kren ni ga jing kren ga jonga haga jingi day bat ka bakta yu try namar ngakwa ba ngan pengen mau ping ala kren ba don shibon gi bakta yu jisu haga por ka ba upen kia ai ka tu ka kentay ga ba pang mi snam hare ki pat ba ki akta lut yu try hare khambon gi day gi ba shukta kai bat ki klem kta shisha yu try ngala kren ba lada fi shakri yu play na shakri ba fi shukta kai na shi truot kai na shi le malumala na le tangdep le rukom na le niam na markani kam kta yo play ka ba kta yo play gadai ba pida kta shisha da ki rukom ki bobon ba dai na ka daw ngal ong pi habanga kren ga tu ka tien ga ba ong kanu ka ba kta i ga do not jong fi ka ta ga kta i ga do not jong play ka ba khlempat kta i ga do not jong fi kam kta i ga do not jong play na ka ta daw ngala kren hange ha ga jingi dei bat ka ba kta yo play de ga jing ai ga jong fi de ga pisa tingkana ma ga pisa tingkana de ga kta i ga do not jong play jongi bat ka kanu ka ba kta i ga do not jongi ka de ga ta ka bo play u snotonat bahabangi shakri yo play ban ai show play finyo you play usngo bahai kata nang tade ngala kren chapang ga bakta yo play de ga jinga bat ngala kren haga jinga de bat ka jing im ga jong Abraham kumno bong no briu la ngat yo play la nyaw ga ta ba kalong ka hop khmat chop play uno briu dan shipon ke eki bangin ni kren bat menta ga snirong andang kren biang yo tau de Abraham ngala kren mana kene ga voice message ka baladap bawa Abraham ula kta yo play daga jing iet ke jong u ka bo yo play klem iet yo khon na jong ula iet yo play bara bo play ula pano ye ka ban ayo Isaac u Abraham ula khi dang step ula jet ye ka ban kongo yo play namar kata ga daga jing iet ka bo dan yo play finumla ban kongo ye ka ba klem iet bat la da fi kongo ye ka ba klem iet ka dai tang ka jing pen bor Henry lada fi nuot ban kongo namar ba fi iet. Kata ka day ka jing iet ka bashisha yo play. But haba fi don ka jing iet ka bashisha yo play. Kam e ba fin kongo yo play. Kimenta ka sngi haga ni ka voice ka mga keren biang sa sisiyan. Nakabenta jong fi. Nga kwa ngan keren haga ni ka rukom. Bangila ban kata yo play de ki bon rukom. Kaway pat ka rukom ka mga kwa bangan hikaya fi man daga sneaker day ngila ban kta yo try daka jing money jingi kani diga banga snot nat baha ga jing puli bible jonga banga yo i ya ki brio ki banang ban money yo play ki de ki brio ki ba ngala ngan ong ka kta ga do no jong play ngaken mau na kani ka bible kum ka jing pengen mau fi bo play wong Jisu hikai tu ke gospel ke dong Yohanes. Pin pule tu kalau nang ke besau bat tu ke kentai ke ba u ya kendo agapung ke jong u Jacob ke nang Samaria. Bau ang u blay ulang mensim bat
wat kita gi mani u gamin simbot ga bishisha kwa ingi bangin shumani kai kwa ingin mani u ha gamin simbot ga bishisha bat ngan peni fi gi katto ningot ki brio gi bakta yo blade ga jing mani joki bat ka jing mani ga de ga bakta palat e ga dot no to play ngam keren ni tu ga bisu ruai song shit bisu ruai hajing sang bi ruai special number bisu ngotna ngam da keren ni kita ngakeren ni ga jing mani ka jing ruai ba ga jing mani ga yeper ka bang kwangan peni fi ngan ong biang sijisen ngan peni fi ga jing shisha na Abraham rai ngakin mau ga ni ga por ga ni ga kan thai dang ini puli ga ni ga kan thai ga ba mani Trai ga dan ko wai ga kan thai hagani ga Bible ka balong klumar sila banong ka bala klumar namar bagadana ga jing e ndrenda ga wan show Jesus pipulena ga gospel ga jong Matthias ka lanong ga bakhatsan nadu ga khat ga ba arpuai kani ga kenthe la khat eka ga nong kanan klem ai ka tengika kadan ga khon ga bakotit ga bashong soy ka wan show Jesus banda ga wan show Jesus ka perta ko ang to isen e nga go Trai khon jong David ka khon jong ga kodit e hande ga Bible ko ang Jesus klem kren banda klem kren ga Bible ko ang kala le chi gisandran bat kala perta banda bo Jesus ang ka mshim la pha yanga hande tanga ki lang brat ki bala jano na ga yeng Israel ka bang skotanat ini ga kan thai ga dai pi puli na nang ga khatsan jong Matthias ka khat ba arbusan nda habo Jesus juba ba Ukraine ga ktien ga ba pendu jingker manika ka klem dom la ni ka klem pet na kani ka kan thai ka Ktah ga do not ka jong Jesus Christ da ga ba ka ongkum ni snap ngan puli na ga khat ga ba arbusan ka hendrai haba kalawan kala mani dam yo u kada ong ko Trai to yarap nga fila da finang ban worship ban mani Trai what haba fimyo iya ga juba kataga dega ba kraw pala daga jingem kataga dega ba kodor pala ublay unum la ban yai light na ga jingdu wai jang fi la da finang ban mani Trai ga por ga ba pim snot ho snot how what haba pila wan show but pila duai daga donor bara uklem juba la da finang ban mani Trai ha kataga rukom finyo ibo play un juba bet ga jingdu wai jang singa sipen itang kendia ikata rai tong india le janai ngani ko por ngan pen i fina ga Bible unio brio u Abraham ni ga por bo blay pani u Isaac ga kitab Genesis nang ba arpu ar ngala dep kren mana ngani ga voice ga bla dep ndrei ngan pen i fi bo no brio don shibun ke ike pipulina ngani ga nang ba arpu ar Filap na kada khot ka baningkong nda bo play pani ngani ka yo Isaac na ga jing im ga jong pi yo i na ngani ga tin ga jong Trai ba pi puli na ngani ga Bible filap na ga khot ka ba ar ga Bible kong na ga khot ka ba lai kong Abraham ula ki dan step e ula te general ka kada jong uba ula shim bat u ya Isaac u khon jong u bat igi samla jong u argot bat ula tli igi dieng ya ka ta ga jing ai mo thang bat ula mino joy bat ula let ru she ka ta ga jakai ga bo blay ula la ong ho bat vi puli na ga ni ga Bible ga khot ga saw bat ha ga ba lai sni Abraham ula khmit ya la ga khmat bat ula yo i ga ta ga jaka na jingai bat u Abraham ula ong gi samla jong u to sa na ma fisha ni bat ka kada nga kwa pinda mak bai ni kitien wang manga bat unil samla nginya let shedu shetai bat nginya mani bat hadin kata nginya wan kelapan shepi utip bau blay pa iya ga ban peniap yo Isaac Henry utip u Abraham ya ga ni ga but beri la ni ga secret ba habau kongu you play ba umlet ban tau you duan ban peniap you Isaac ga jinknya utip bakani kadai kadur jong ga jing money play ga bishisha but udah snout khuru da ga jinget ba habau money you play da ga jinget ban kongu you play unum du you Isaac un one pai pat kata ga jinget ka ba kham krpang au no brio
But lesing anum kran ke jinget ngan kran ke jing money blay ke bada ke jinget. Fi hamni fi yo iba kami ini ke kiti nang ni ke bu Abraham ang haga kitab Genesis nang ba ar khot bas ke ba san ke to ke bangala pule pi mentan ba Abraham ang ia kitu ki samla ang shong no ma pi shane ba ke kada. Manga bat unu samla ngin yelek shadu shatai bat ngin yamani fi kita kadika ke kitian ke ba kraw palat agani ke Bible. Kapag sila dengan keren ni gani mentang gisingan simpor. Bat ngan kamsyong na gani point ka banga ong if kita yo blay de gajing money. Namar piyo ihang ni u Abraham u lakongo yo blay ban ayo Isaac. But u Abraham u shimi gani gajing kongo jong uban kanya yo Isaac. Baka de gajing money. Lada fi mut ban shakri yo blay. Ay baka jing shikri blay jong pikandai haga dur jong jing money you blay. Kanu ka bakta ga do no jong fi. Kanu ka ba pila iet ga jing em jong fi. Bala la pi jet ya ka ban ay no show blay. Bala la pi shimmi ga ta ba ga dai haga dur jong jing money. Finio I ba ga ta ga dai ka ba kodor ka ba priangon ka ba iu bi ikhmat jong blay. Balu Abraham upunan kami ga kitian money yang ni. Fitiap kat kum ga jing pule Bible jong ngalap. Baka ni ga kitian money worship aga kitian English. Kami ningkong tam day hagani ga dukhat. Msimdan shikmat jong ni ga lenang. Bafilap balakren ni ga jing money haganu kom. Hendrai ka kitian worship ka kitian money kami ningkong hangi hagal nang ka ba ar Genesis ga dukhat ubasan. Bala pendan kam daw ni kupa jong ga jinget u Abraham ang ngan let shite shi jrong lo. Ngin ya money yo play. Mga ba dukhon jong a ngin ya money. Bara bu ongi ke kitian mani yang ni ke mat kedan ke dor ke beram ke jing mani ke dai bau ai ia lau jong khon u bau e bat ke dai ke jing mani ke ba jrong tam ke ba kta ke donut jong u bat ke ni ke jing mani ke dai ke ba kta yo blay bau nut ban shim yo Isaac ban te ke kiti jong u bat ke kijat jong u ban thawi ke tuan ban bu jrong bat u de sai ke tari ya ke ban kongo yo blay bat ban ai bat kta ke dai ke bang kwang anong pi kumno pi money you try. Haga duguru kom pi money you play. Hato haba pi wai men on try nga money me. Lani haba pi one show play ban shakri you play. Hato pi nuot ne eman on try. Ngan penlong i jing shakri play jong a ka jing money. Bat kata ka day daga door ka barem ka bang siyo. Kuang anong ifi ka ni ka clip ma. Ai bo play ka ni ka por unyo i ka do no chofi. I will play unyo I got no to figure panganang kran. Unyo I got no chonga. Habang irway habang money you try. Habang iwan ni gaban dem khosio khmat jong play. Bamala ka por bang inong try ke ay ka ba me e ka bang e got no try ka tangan ai. Ke ay ka ba me pan try. Ya ka tangan ai bon sin ngi eat palat e ka priu ngi eat palat e ka spa ngi eat palat. Ya ka jingdan jing em ngi eat palat e ka buram ngi eat wat e ka niam jing ngi eat palat. But teng yam la shu ban I show blay. U blay mata ka singi kwa inga ba de pi bangin Ktah yo blay de jing mani ba u Abraham. Ula Ktah yo blay de jing mani wong an lek ang te jrong lo mga ba unu samla ngin ya mani but ndangin la dep mani ngin wan pai pan. Nganom do inu khon jonga. Namar habang kongo yo blay ban mani nganom do iya habang mani. Finom do iya la da pi mani yo blay daga jing kanya ka baram. Fini galang ka jing ubi khmat jong play fi u Isaac klem yap u Abraham u klem do no bat ka bang kwa man ta singi ga dai bangan ong fi shigen tien nang ni ba pidai bin sngo tho ba play kwa inga pat fi ba habangi mani nginom do ai ya snap ngan pen fi ga ni ga pot sa ka wai de na mga don shibon mangan pen fi ga ni ga dor jong ga jing mani fi ide pi pulen ga ni ga Bible fi lap ga ni ga wai ga jing ja ga tien ga jong play Ktah ka day ka kitab ka ba ar chronicle hakalinang ka ba ar paul pinapuli iya ka day ka por ka ba tam yo Jehoshaphat si iyam jong ka jat ban riyo Judah ka ba rin ba uni ubriyo mday ubriyo let ma uni ubriyo day ubriyo blay bat kansan kandit habaw danglong unong sinsyaro si iyam jong ka jat ban riyo Judah kadan ka jingwan ya jong itu ginong up baki jon kinong wanya let ma yu u ki ba na Moab
ki khon ki jong waman but ringkat bagi kat tu kat ni na kinong aman ki lawan menyelek thma yo Jehoshaphat baga Bible kong dan ki balawan itu yo Jehoshaphat ki baong lawan upat ba u bakraw menyelek me na sisiliang gaduriaw na Syria ken barak mi ki dan hasasan tama kaba longka NJD baga Bible kong u Jehoshaphat ula syeptiang dan kerana kini hendiat minta kesengi u Jehoshaphat ula syeptiang fi indah bakawan jakan san gitma haga jingim ga jong ne ubrio u bashakri u play ka baning kong ga bakta i ga jingim jong u ga de ga jing syeptiang ngangai baro ang ne wat fi ga basngap inga minta kesengi indah haba piyo kan san i ga report ga basne ga jingim indah haba ka don kan san ga jingele ka bawan kan san klempoi perkhat ka baning kong ga bakta ingi baro ka de ga jing syeptiang but what late snow ram la da kawan ga jing syeptiang haba pi kan do jing pang haba pi kan do jing haba ki don gi thma jong ga jingem uni ubrio jong play ru syeptiang but we to hok wa ang try nga syeptiang nda fi syeptiang wat le ko ma pim syeptiang ye to hok yo bleng try nga syeptiang baru bleu dan nanti fi indah bu yo benai gini ki kin hon sipai gi baklan bi wan ye le thma utip bet ba umla ban ye le ini ki thma u syeptiang hari ka bang sngot nat ka jing hikai no no brio gadai ula IT la de ban wat yo tribal la pen banai ka jing sha jing et juda barok wai bagi juda gile lum lang ban wat e jing rap no try ni snong juda barok ken kilawan ban wat yo try fi ka ta de ka point ka ba kraw ba la da pi shak tiang ban pi tip ba phimla ban le ai nai le wat jing rap nang no IT la de ban wat yo try pen banai ka jing sha jing et fini kita ga de ga rukom shakri play ga bakraw banda bule ga ne duai khmat jong play nga sngut nat buang ga khot ga bakhat ar jong ne ga kitab ga baar chronicle no ga baar pho ang au play jingi hato menom bishariki namangim don bor banyele ne upat ba bakraw bo ne le ngilem ne ngim tip ayungin le hereki khmat jingi kilong hame na kwa fini o ga ne ga ktien Trai ngam tip a blai kum nongan le ngapai ke jaka ka ngam tip shu kum nongan le ngam don boru ye gani ke thma bangan job ngam tip shu ru kum nongan le an rei tang ka wei ka bang tip trai ki khmat jongi kilong shame blai phim buat ye gani ke jingle jong Jehoshaphat IT le de banwat eu trai mara ba phim tip shu kum no ban le wat le perkhat ye ka wei pan ye thu hok eu blai ba phim don bor ye thu hok eu trai ba phim tip shu kum no ban le Ri ai ki khmat jong figin pet chiga jing ai ki khmat jong figin pet chau trai mare tang na ugan wan ke jing rap u debe ruangan khmer ki khmat chau kilom nang no ke jing rap jong agan wan hen rei ke jing rap ka wan tang no trai baru Jehoshaphat wang ne trai ngam tip shu kum no ngan le en rei ki khmat jongi kilong hame trai barga baru ko angi juda baro ila yang khmat trai le ma ki khon baret jong ki tinga ki khon jong ki bagi pulih naga Bible ko ang kat bagi nang isang jasil kono si Karya. Ka Bible ko ang lawan ng minsi mo try pedang jing isang lang. Fi gani day mga set ong ibriyo. Na judging ngi pep jing isang day ka po jong Jehoshaphat ha ka po jong tama bar qait mi lo bom jile isang le lo jing isang. Baro bat khon bat badang bun badang ret ra lo jing isang. Ka ta ga day jing per ha pedang jong gini ibriyo gini ka po bat ngi menta. Ni mentan le judging ngi pep jing sang ni jalun ngi mla duai sho mla le jing sang ri pen ban shong yeng wat aka nga kwang ani tu piu George pat uklem le kumta ha ka por jang ka thma u phai gi briu da ai da ka hukum ba baro ki de ban wan chi ga jing sang lang ban mani tuai fi ka ta ga de ga kraw pala ai ga Bible ngayo iyang ne ba nda habau u George pat ule ne lumlang bat badang bun bat badang ret bat khon bat kti ki tengah jong ki ru bam jule ji sang baro le lo ji jing sang ka Bible ko ong udan hang ne nu brio bu kertang u jasil ka Bible ko ong ula men sim jong trai ula wan ha u na ki khon shin rang wasap lawan men sim u trai pedang ki jing sang lang badula ong tu shashkor pi gi juda bat baro pi gi besong Jerusalem bat meos im Jehoshaphat kumni wong try pi wat shep ting le ne wat khau et na manu pat ba bu khrau na mar ka thma kam long ko jong pi
Henry ke jong Trai. But the people wang la shai pin yar banyale iki hakmi ki wan na tip sis but pin shamaki ga bakut ka tama shuwa ga cloud jerwell wang kum ni palu play wang pim dan kam banyale agani ka tama bo bet yele di yang take me ga jimpini mutrai pi ga juda ba jerusalem watch up ting no mkhawet to khile yele banyale iki na malu trai long lambat pi but snap hangani thu ifi o Jehoshaphat ula pendame lagi kli ba lagi khmat chiga khindao bagi Juda bat kinong Jerusalem barok gila habdam khmat utrai bat ngasnotanat baga Bible kong kila ya mani yo trai bat kilebi gi bana gi khon gi ko hat bat gi bana gi khon gi ko ra gila yang jat banya ro yo trai blegi Israel daga ktien ga bacham bat ka Bible kong u Jehoshaphat ula pen kre dang step la shai begin net shagani ga recloud te kowa ula yang lamu Jehoshaphat bat ki Juda bat ula pertau ong pi ginong Jerusalem nget hau trai bulai jong pi kum taun pen skame pi nget iginong tu lepa jong ukum ta pen ban ba bana bula lai per khat bagi pat ba ula thung igi ban ruai hau trai bat igi ban ro igi jing tenat gi jing khot kat bagi le ya shua gi pat je pom ya ki bikin ong to aingo u trai namar ke jing isnai ge jong trai ka ne junam bat ngakwa pen snap hai gene fi hapdeng jong gatma u Jehoshaphat u khat igi bri bikin ne jing iseng bakat bagidang yang mani u trai haga jing iseng u wanu men sim khu jong blai ba ong ka thma kam de ge jong hi u pai ki bikin ne jing gatma ri ong wa le yele igi gatma nama gatma kam de ge jong fi ge de ge jong a ong trai but pilap nang ni bau Jehoshaphat open bet iginong ruai bet iginong mani but mani utrai shua ba kilet chiga madan tama fi ngi let chitma ba ngimut banyale hare Jehoshaphat uyo ini kitin ba gatma kam de ga chong gatma ga de ga chong trai but banyo ye ga jingarap ga chong play utip de de ga bashumani trai but kilalet banyale ini gatma de ga jing mani sai gi turai sai gi jing put jing tap bu igni ke jat lebi ya na khmat ban mani trai but people in a Bible kong kile yarwai ke to favorite chorus lesi ke chorus ka basngot na tam ke jat in Israel ka bagi ruai nadu basdang but ki bedang ya ruai do menta singi kata kadai utrai long bobha but ke jing snai jo ka yaine shegi bobam chukot kata kadai ke chorus but abakile yarwai kile yamani ka Bible kong habakila sedang ban ruai bat ban yaro utrai ula bu igi nong apersha igi khon aman moab lum sir ki belawan menile igi Juda bakila job iki namar ki khon aman ba moab kila yang ile igi besang lum sir penia ban penduk no khot iki bal bala dep ki bela shang lum sir wei parok kila rap ani penia paralok ro Jehoshaphat ndau lek tur chigani ketma blay ula pen kelai gani da ka bakat bakinang ruai blay pen ki iki begini le paramaki fi ikana kata ka bangingi mentangi du no khamon sin de judging engi duangi yam ngil nyarngi o chow blay wala ka tau blay dang juba ndrei la da finang ngi gani galenti ban mani tuai bawat la da ka thma ga kraw ali jet iki bri ban mani tuai ngan krani ka yeng jofi fi yo iba ka thma ga jur fi iba ka jingele ki jur pala balai fim jet e ka ban shumani tuai da fim tip shugum no ban le balai fim shumani tuai na made haba fim mani tuai ha ka bakum ka ta ga por fini o i baka jing mani jong fi ka long ka jing knya ka ba fi ai sho blai ka por ka bam dai ban mani but ublai udon lenti upha do ja sila gani ga shino but wang yo Jehoshaphat what chep ting ka thma kam de ga jome ga de ga chonga blai ne kum ju ingi mentaru la rang inang ngi gani ga lenti ngatwai bagani ga jingkran jonga menta ga singi wala ga kham jrong gani ga point renga kwa bangan kran ni gani ba pinang ban mani trai ban shong trai ngam mani me ban shong trai nga jiet e ga bangan pin sngau bahai me nga jiet trai ga bangan ruai wala pdeng jong ga thma kim tip shugum no ban le ndrai ki tip tanga wei kila mani trai ba bleu la kran ki but kila mani trai bleu ya shwa chonki bakat bagidang le chikatma bleu la pelong iki begini le paramaki baka Bible kong dah bagi le poi Jehoshaphat bagi brio jong kilap baka met yap kila kelan ke kendau
but ndan ba yo light way ro fi indaw play ule ndan mano ro bala ban light ndan nong shun so tano num la ki bo jing dom gi num la fi la da finang ban mani try ha ga por ka be banda ba fi pule ga badu ka ngo josh fal be ki brio jong o gi la wal ban shimi gi jing lu te but ka badu ka kila shama preng ki shibon ga spa met ya pe ki jing deng ba ko dor ya ki bala law lo no na ki ban mentai la di tam ya ga ba ki la ban kit but ila long lies ni ya ga bala shimi gi jing lu te but kala long ka ba bun hadu ka ta bala ai ka tengi ka ta ka tem be raka hadu ka ni gisni ka ba badu ka kertengi kita jaka ke tembera ka du ni sni nga kwang nang fi namar hangta kile ker khu to ai fino yi fin lap ye ga beraka fino lap ye ga tma la da finang ye ga ban mani utrai pedeng ju ga jing e fino yi blay don ha ga liang ga jongi la da nginang ban mani utrai fino yi blay don ha ga liang jingi blay don ye ga ban le e ga ba kraw ga jing em ga jingi nga twai ga ni ga por bo trai le ke ga ba kraw ga jing em jong fi blay le ke ba plala pi jet e ka ban Ktah yo blay de ga jing mani jong fi pi ni i ka kamba ka jong blay ga jing pi yo i tien ga jong blay ga kren shine ne bo jo chafal but pi pule de khat ka ba tangi ni pule ka tien ga jong blay ga ong ha ga khat ga bar bu nyo na kum ta ga le phai no u briu ga juda ba jerusalem bara bo jo chafal lo shiwa jong ki man net phai pat jerusalem da ga jing ka man na mo trai la pen ri sai ki halor ki nong shun jong ki bagi lawan si Jerusalem bagi nebel bagi duitara bagi ransing si yeng Trai bagi jing shep ting Trai kala long baro ki hima jing kita giri habagi la yo snobu Trai le le ki nong shun jing Israel kumta ke hima Josephat kala long besuk namaru blay jong u la ai u ye ke jing shong thai baro saudong fi kata ke dega bang kuang anong fi balai ki pri mi jing ja thai balai phim ju yo juba phim ju yo ja thai ye ke jing em dayna ma ba fi bon ke yale ba fi bon ke thma ke jing em fi yale dala di fi duai tang ba fi klem sha ban ai lat yo blay ba un le ye ke jing em ke jok fi bo ni a shiwa namar ngem junang ban mani trai ha ka por jong ki thma jong ke jing em ngem junang ya khaban roi ban yo yo blay ha ka jaka jong ke jing le ke bechur bar ha ba phim nang finyo yu blay mi ban trai re blay phim bot ni ke jing em ke jong jo shafat pet you Abraham haka por ka bo dan haka jing yele ka bejur jong ka jing mot per khat abo blay pano yu khono bo ye je re ul shime ni dakhalenti ban mani utrai klem do e Josh fan klem do e but shangan pani fi sakaway ka kham ko do de si shu ka be day but nga but fi ya ka bangala jukren berbor ni ka ta ka de ni ka gospel ka jong yohanes kala nang ka khat bay por ka bau chisu le ek ba e palat ek ni ka long yeng kita ka de ka yeng ka jong ka Mary ka Martha badu Lazarus kani ka de ka bang jukren berobor but mentarungan kren biang ek ni ngai pinum thai nama kani ka de ka bang snot nat e aga Bible kani ka long yeng ka jong Mary Martha badu Lazarus ka de ka yeng ka bau chisu jurung berobor ka Martha ka de ka besubon kam ka Mary ka de ka bejiet ban shong ki kichat chong tu ai o Lazarus na khlem yo iban record yo urang tayo Lucas nang bespo bodan re la shubu record i ka ne ka jing im chong u de ka lanang ka khat wei ka jong Yohanes bat ka jing et horu ka shi tho ba o Lazarus u kempang but ka Bible ka kren shai ba jisu de it palat yo Lazarus it i ka Martha it i ka Mary but hakapor ka ba Lazarus upang ki phayet ho shu jisu ki ang uta ubame ie upang uta ya ubame ie upang ngasutuna baki phayet ho ba jisu it palat yo Lazarus henrei wat ladau ie usyong pen banado sausni uklemle bakani gala pen klumar gi senran kani gala pen ki khuslai ki senran ki bubon u jisu la kren wang yegni ki ktien ngasngongu yo play bang khlem dan hangta namala dangadon
nganom yo pen pau ki ching le ki job lai but shangan chipni fi ke ni ko por ndaw Lazarus upang uklem lai ndaw la yapru uklem lai on tap ndaw Lazarus la dan ke jing tap saus ni uji suang ki sanran yang ni lai ngin kersiu no yo paralok changi sanran ki ong la daw yo thia un yo khia ba Jisu la kren shapang ka jing yap cho tikele yamot bo ong shapang ka jing cha than na ka ba yo thia Jisu la yathu ong Lazarus la yap no na ka benta jong ping sno kumel mangam shim la dan hang ta ba pin yo nge ndre yang in le chu u Thomas u kala dom ong Trai ong ki para sandan yang in le mangiru bat ngine yap no kani ka dik jing kren min thi ka jong Thomas namar snot ho ba ye galan ti ke jong play ka Ktah igi sanran namar bo klem le ka por bo pang kadan ka jing snow ram jong ki sanran ban le chi yin jong Mary namar u klem le ka por ka badan ka ban nga kwang anong I feel fi bot igi ka jing hikai fi dona ka jaka ga ba phim tip shu ngan le kum no up how try u Jisu dan la ka jong ka timing la ka jong ka por teng teng im la up ni pet igi jing ja sau dang yo I kam long shu la pangjur klem wan yang I kam long shu ni la long ki chingmat ula yap ru klem wan baru wan ka por ka bam dei shu ta ka dei ndala put ndala saus ni ka jing ta shang anong fi yat baru blai fi kwa bo blai jubab fi u blai nom jubab ka por jong fi u blai jubab ka por ka jong bala do jubab ka por ka jong u dawa e na ka jing em jong fi bala do dawa e kwa na fi ba pin yo I ka ta ka bo kwa Maka Bible kong daw let adin saus ni. Uklemwan rung ka Bible kong ka Bethania ka long hajan Jerusalem jengay kong ba armail. Shibo na ki Jew kila lapoy ka Martha ba ka Mary ka pentingan ni ki sipang tau para. Onda ka Martha kala yo snow bo Jisulawan kala let taniu. Hare ka Mary kala siyang kawa iya. Onda ka let ka keren yu Jisu di kitian bakame. Kung la da medan hang yu para jong alum jendala yap. Fi puli bahai ni ka Bible Jisu ang upara jang pau ni mi pat. Kamat haga itu ko ngati bon mi pat ag jing mi pat ag sing pakhat do. Jisu ang nga ngalong kata ka jing mi pat ba kata ka jing im. Utaw banget hanga law la yap unyo im. Baru brio bro ba im baru banget ngai unom yap la no ru banget igani. Kala itu ko ang hot ko try nget ba melang Chris ko no play. Uban sawan siya ka pertai. Fi na fi puli gani kamat hagadan jing sngot ho yu Jisu. Henry ka rukom le chonka ka khlembiang ublay ko igi da jing sngot ho chonka blay wa igi jing mani fi kwa finio I ka kamba haga yeng jong fi ublay mo igi jing sngot ho blay wa igi do not ka ba mani try but haga khat ka ba ar po pra jong long ka khat way onda kala la ong kum ta kala le no ba kala khat ka pang yega Mary ka para jong ka ka ong unong hikai ulawan baru khat ya ba haba kala yo snow kala yang kumni ru ba kala le ho uji su te umpat chimla poy ka ka chinong re kala dan ka ka jaka chaka ba ka martha kala le tanyo ada kumta ki jiu bila dan lembat ka ka yeng bagi pentingan ni ka bagi la yo I ka Mary ba kala yang kerki bat kala mi no kila bot ika ki ong kala le chiki jing tap ika bani amang ta Rede pipuli yang ni ka Bible kong kani ka de ka bang snutana dan krani ka de malaga por
Mary nda kala poi shaga bau chisu la dan bat kala yo iyo. Nga kuwa ba pinat. Ai kani ka ketien kan da yo rung ka do no chofi. Martha nda ba galet ka yo iyo ka keren. Reka Mary ka klem keren. Fi ikum no fi wan na jan jong play. Hapdeng jong kuching e. Kata ka dega ba Ktah i kuching im jong fi. Bar ka dega taro ba Ktah i ka do no jong play. Hakano guru kom fi wan jong play. Deng jong kuching e. Lada fim nang ban approach ban rung so play daga lenti ka bo play kwa. Finom yung ibo play unju ba. Ay ngo yu play na kumtaga Mary. Lada kan long bay tangi ka Martha u Lazarus ulakot sundan. Henry nagadaw jong ka Mary. U Lazarus udang dan sa kaway pag history. Baun tho haga jing im jong ka bakraw. Ngakwang anong fi ka Mary. Ong ka lunong ka bakatway. Nagadakot ka balay po arko. Ka Mary nda kala poy siya ka bauchi suladan bat kala yo iyo. Kala demngon hakikichat chong kada ang ku Trai la da metanang ni para chonga. Onom na layak. Kata ka dega jingi per ka ba kraw ka beneng bat ka kendaw. Hapedeng chong ka Martha bat ka Mary. Baka Martha nda ka let siya Jisu. Ka klemlet daga lenti ka ba katkum ka ba brekwa. Henry ka Mary ka la let siya Trai. Daga lenti ka ba day. Wala ki pinan ka am gijo ki kitien. Henry ka rukom let ka iper. Ka rukom rung ka iper. Na marhaba ka Mary ka yo iyo Jisu. Ka klem keren siya. Henry ka lamani dem yo Trai. Ktah yo Trai. Ya ka do no chong. Daga jing mani chong. Kalau demwan lagi kejat cuma kini ketien demwan ni keren sepang kecing mani. Bread lut ikecing kiabar. Bread lut ikecing bam snot hobar. Bread lut ikata kecing perkat kecing kelumar kecing jencar kecing ebar. Kajian bahkan demwan lagi kejat cuma teraban mani. Dia kata bang kekuatan keren kini kecing keren. Berhinang ban ong Trai ngan bread lut baro. Manajit mangan mani me what? Laka pertay baro ka way kayo I mangina do no iki ching. What laki brio baro ki yo I baga jinget chigi ho Jisu kaleno ay. Ikum baka tu ka por baga America shongi kijat chong Trai. Kaleno ay nre wallet mut baga leno ay. Jisu la dep jubab ika matawang mataba kuslay siya pang jimbun kam jong pa. Herega Mary kala chet ika benta ka babatam. Ya ka ba nam rong no naka. Ngakwang anong fi ka klem leno ay. Raba kala money Trai. Kala jet bagan money ka por jong ka jing tu no yo Lazarus. Kala money da ka jing jaumat. Fi ka jing money ka pami da ka do not ka baluet. Kadai ka jing kanya ka ba yubi ka mat jong play. Fi puli nang ni ka bagu kong ujisu abola yo iya ka ba ka yam. Makani ka jing yam ka katalang i jiu. Ula ut no ala ka mensimar ula kuslay. Ula kalihang no gale bu yu gale tu ko Trai tawan kini. Ujisu ula yam. Ujisu ula yam. Bale yam. Nama ka Ktah ika do no cho. Bale ka Ktah. Nama dan ka way ka brio. Ka banang ban mani yu Trai. Hakapor ka bakam day ban mani. Hikata ka day ka secret. Tapi nang ban mani. Hakapor ka bapim day ban mani. Hagajaka ka bapisnot ho ngamlang mangan mani yu Trai. Ka jing sudah ka cibapai. Ka jing do jing kermen. Samar way. Nray ngajiat bangan mani yu Trai.
Kani ken kita ke Ktah ke dok non ke jong Jesus Christ. Baru Jesus ya. Nda ya mu play. Ndan jing tap ke balaban ban. Nda ya mu play. Ndan jing yap ke balaban syong. Nda ya mu play. Ndan jing tu hai ba umla ban cuba. Barabo Jesus yam. Open me pat yo Lazarus. Habadon ka way ka brio. Ka bajiet ban mani. Ha ka puar ka bom day ban mani. But ka Mary. Kala Ktah yo Trai. Daka jing mani ka bashisha jong kayo. Jesus. Kani ka daka jing hikai ka mga kwa bapin bat. Ktah yo Trai. Daka jing mani. Ngangit kani ka nirap ifing. An bitang syu ini ka jing karen jonga. Saha ka waypat. Ka isu ka mga penmi. Remen tagas ni kani ka daka katian. Ka bakodori ka jing em jofi. Tangi niya late langin duway. Nga kwa agni ka pol ka mga nang duway. Pinyo snow ka sur ka jong men simo ko eh. Wat ma pia pidan pa nga jing pang. Da pidan pa nga jaka ka ba pidu no ay ka ba iit batay. Da pidan nga jaka ka ba pi kerdo. Da pidan nga jaka ka ba ki priyo ki iifi marway. Walik perkhal. Kebetulan kam ka da jiet pan mani Trai. Finyo ibala da fi mani Trai kuma ka ta ka por. Kadai ka jing iubi haga hima ka jong play. Trai nga yang nang niya play. Trai gini ka priyo ka ba yo snow gini ka jing hikai. Try a play jong nga duay. Ktah iki kumju ko ma Ktah inga. Babangi syakri me try. Ngin mani me hakipor paro. Hakapor besuk. Hakapor ka bakamen. Ngin mani me. Bangi jit man mani me. War hakapor ka bangis ngaw sitam. Nama day dakata ka lenti. Ngin yo iba ka Ktah ika do no chame. Try nga danget a play men hikai gini ki priyo. Balang baka ni ka jing hikai ka berit ka changa. Kanya lami ki siya chan chame. Kerteng ka jong chisung iduay. Amen bad. Amen. Doble yung kurhui fi ko blay